kabaning kong nga ngu U Blei wala penla nga sa season 4 may bynta kane ka program health talk jong ka good news TV jong ka KJP Synod Sepngi ban nga priang saubhaya baroh kinong sngap ya kane ka program ban nga khublei phi baroh kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist bolong nong penim jong ni Kaphang kabangadon bangkren hakani ka health talk kadei shaphang ka Jingshitom Kaba Ktah na ki Wieh ban kaba hakaktin nong Wieh ngi khot ki worm infestation bat ki kita ki la jingiata kum ka jinglam phrang don bun ki khnyang ki bala ban em hakamet jong U Blei Un lani hakani ka phang ngan kham shim ngan kham stress yakabaya dei bat ki khanna Don naki kiba pensniu shibon don pat kiba pensniu tang khandiat hangni nya kren tang ya kitu ki khnyang mangkaryang lani parasite kiba shat don barabor bat kiba penshitom ya kamet jong ukhanna hoot kani ka chingpang kamlong kaba thammai na ka bynta kinong sngap henrei balei ka penshat yang asakani ka phang kalong bahadu menta menne kidang bon ki case kiba wan ki hospital kiba sha sumar tang na ka daw ka Jingshitom ba ki don Wieh hakamet jong ki ban kaba thawru shibon ki chat Jingshitom tamantang in pet ke kani ka Jingshitom na ki Wieh kidei ki khnyang mangkaryang ki ba em hakamet U Blei Un da ka bakchit ya ki jingbam na ki sneer jong ki Blei Un kani ka Jingshitom na ki Wieh ka dei ka Wieh na ka Jingshitom bakenrei ba ka perthei hi baroh ka Wieh khamtam hakiri ki baduk bat ki jat ban riu ki baduna ka yo ka kon Kidon kanu katni tli ki jat Wieh ki bangakwa ban pen bat ban chair kyrteng Kibawan ra shibon ki jingma hakalyang ka koit ka khiah kita kilong ubaning kong Wieh khandau lani round warm an pen phi kini kitur uni Wieh khandau ulong ubatli kamen ubannya baroh arlyang ujrong hadu saw lani henriu inchi lakini ki Wieh bonsen ki shong hakinir wat penban ki chupoi shakinir ba bat kila ru ban par shadu upadan kila ru ban rung shapo utang kro uni uchat Wieh ula ban sapryang dakaba ukhanna ubodan yakini ki Wieh ulet pan khana halor khandau kini ki peleng Wieh kisan ki he bat kila ban sapryang sha ki Wieh pat lengba ki ti ki bacha khlia ne ki so ki chor bam sait khot bha lani ki bam sait ki ti hadien bala dep wan pan khana nang ta padangan pen sa uni Wieh uba Nikhot Wieh sai lani uthret warm lani pen warm kini ki Wieh kidei ki baret stang bat ki bali ki bajrong tang komba shikti bat ki shat shong tang haki sneer ki basharum ki pensmet bat dan ya kachaka let khandau kini kimi lang bat kacha khlia habalet khandau bat teng ki hab halor ka jingthia lani haki chan kinam Hakapor ba ukhanna uyo thia kini ki Wieh Kynthei ki par na ka nerba sha ki bynta ba shabar kata chakalit khindo bat ki kha ya ki peleng ha ki sni do ki batawyar ya ka chakalit khindo kini ki peleng Wieh sai ki la ban thau Jingshitom hadien khindiat kan ta bala kha bat ki la bat ila ru ban yo hadu ar laite yo ha ki jan ki nam ki chan thia bat ki Wieh ki tiarte ki Blei Un Jingshitom bonsen da ka jingbom tem ki komngot yakini ki peleng lengba ka jingdon jong kini ki peleng hakikti ki tersim ne ki chan ki banam bateng namar ka jingret jong ki la aru ban sapryang da ka baring men siame ki nang tangan pen phi sa uni Wieh uba ngi khot unyang rat liang lani unyang star hakaktin nong Wieh ngi khot utip warm Dikini ki khnyang ki long ki baret bat ki bajrong hadu shipau lani arpau put phila ban yo eki dakabaya chan bat ki mrat kum ki so ki miao nakababa me ka do jinren kamasi ne ka snyang kini ki jinren ki long ki papilun ki bali ki badon hakado kani ka bali kadei ka
kabangi khot ka khon yang right liang la da bam ya ka do ka baran chen ren klem da I bha kini ki khon ki rong sha ka snir bat kila ru ban he ban san bat kin jrong shibon nang ta udan sa unie uwe khwai hakatien nong wei hukwam uni uwe khwai ulong ubarit ubapelon ubale ubajrong tang shikti netam bat uhe kat uksai sujan kini kidon haki kena bat ru haki temen habade kidon tang shiphau ne arphau tali bat kila ru bandan da ki bon hajar hapo kakpo ha kaju kapor kini kiwi kidi akasnam lani kicit akasnam na kajing sop jong kasnir omtang baki kicit lani penmong do henrei ki penmong artat bat kani kapentolot bat kapenduna ru yakasnam na kamen te kumnu ngila banyo yakani kajing pang nakabalet pan khana halor khandau ne shakik per kajing bomsat bhaya kikti shwaban bam lani hadien balal dapwan pan khana kajing bomsat bhaya ki so ki jhur kabayat de kikchat suda hakijaka baca khiah nangta ki ki dakishin ki bal ngila banyo na kani ke jingpang ka bami na kiwe lada ukhonlong ne ubriu udan tang khandiat kiwe kin Jingshitom nrei lada uwe ula bon hakamet ki dakishin ki bangila banyo kilong ba ukhonlong unam thangan ula ban kanroi lani prewe nang ta haba ulet pan khanaru kalaban mi pat kiwe nang ta ulaban penhiar uut su khpo nang ta ulaban telon nang ta ulaban don jingjer ho pat haba ujer ho kilaban mi kiwe nang ta dap shadem nang ta ru kilaban don ka jingkhering bat ka penhiar ru ya ka jingkhia jong ukhalong te komnong inte ba ukhunlong udan ya uwi hakamet jong te kumbang ala abatai na kidakishin ban kiwei de ki test ki bangila aban le ka long leng ba ka scanning ki x-ray nang ta bat ka jing don chong uwi ha ka jing let khan taw ka ka Jingshitom Kaba mi na ka jing don chong uwi anemia lani dunasnam kumbang ala abatai shaphang kiwi iksa kiwi khwai kumnu ba ki kchit yakasnam na kisnir lani kithietsnam kane kawan ra ya ka jingduna snam hakamet ubril nang ta pada ka ba ar kalong ka jingduna vitamin A lani vitamin A deficiency kiwe kidon kam ya kini ki vitamin pan m ndai kidon ki priu ki bala dunal pa ya ka jingdon chong ka vitamin A hakamet chong te ka ba khandiat ka ba udon ru lakichet no da kini kiwe kabalai kapentolot ya ka jingmut jing perkhat ki kena ki badon ya kiwi ki kamduna ka jingring jingmut jongki ban kan mawi ke kaba kipule ban kaneru kanwan ra ya ka jingkta haka exam aka pule ka puthi jongki namar ke ka bala hikai bat ke ka ba kipule kinamla ban kan ma nang ta ka basaw kadai ka intestinal obstruction lani ka jingpenwit hakisnir la da ka jingdon chong kiwe ka long ka bala khamslam bat kila roi rubon hakisnir kane kanwan ra ya ka jing block hakilentisnir kane ka khamja bonsen hakikhenna bat ba kala don ka jing block lani ka jingpenwit hakalenti snir ka la jing sumar ya kane ka Jingshitom kadai tang ban shuput nang ta ka basan pede kadai ka neurocysticercosis kane kadai ka Jingshitom na ka jingdon jong kita ki larva lani nyanglong we haki bynta jong ka jabing but dei na ka jingdon jong kini ki nyanglong haka jabing ka bapenlong ya ubriu ba unla ban khering bat ban lamru shaki babun ki Jingshitom ki badei haka bynta jong ka khle ki ki la jing ya da ban lai na kani ka Jingshitom tenginya pen kabaning kong kadai ban khabrip ya ki tersim pat ban khoj bha ka umdi dai ban da shat bha ki jingbam dai ban da tap bha bat ban khoj ki jur ba ki so dai ban da saj bha
kikti kidei bandasat shwa ban bam bat hadien balawan pan khana ki saudung saukun kidei ban long ki bakhot nang ta haba let shabar ki chaka ki bacha khiah ngidei ban phang ki chuti la ne slipper nang ta pendon kamya ka pan khana ngimdei ban let shabar ha ki chaka khndo bonsen ngidei ban penmlien pangin let haki pan khana nang ta kumnu ban sumar ya kane ka Jingshitom udawai albenda sol phila ban yo na ki chaka sumar sarkar na ki school bat na ki anganwadi center claim da don kam ban COAA phila ru ban yo ban thiet na ki pharmacy hakador ka ren ban uni udawai la bandi ki khonnong ki bashisnam hadu arsnam karta kumba haga Kynthei Kaba Ktah mg ki ba arsnam shaneng kindi sauspa mg bat ya uni udawai udon hakarukom jongka dawai bat dawai kuli la bandi arsian chisnam uni udawai kuli udon kam ban da thala ni taliat bahashwa ban hoi namar ba ya ka Kynthei kam ka paka lada ni taliat shwa ki khonlong ni khanna ke badan ya ki weipat ki Jingshitom lani ki ba di ya ki weipat ki chai dawai ki la ban ya kendu shwa ya ki doctor shwa bandi ya kan ni shwa bandi ya ka dawai we lada ki khanna ke badan shibon ki we batlingba ke jingdon ki dak kishin phila ban let ki chaka ai jing sumar khanang ba ka jing sumar kanlong ka bakloi bat kumchuru kanlong ka jingyada bat khanglat na ki weipat ki rukom Jingshitom ki balaban thau na ki we lani ki peleng we khanang ba ki doctor ki laban sumar hakarukom ka badei bat ka babyang na ka bynta ka ne ka Jingshitom Tikendian ngin yapai shaphang kane ka National Deworming Day ke ka National Deworming Day kane ka program ka dei ka balam khmat da ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka sarkar India ka dei na ka bynta iwei pa iwei khanna ba ki dei ban lait na ka ne ka jingdon we ka dei ka we ka program ka ba he do bat ka bala ban ai dawai shaki babon ki khanna tang ha ipor iba khandiat Larakhe yakane ka National Deworming Day Arsian Chisnam Hakaleng kari India kata ha ubnai rampang shipau taring bat kumjuru ha ubnai nailar shipau taring Kimat ki bakongsan jong ka program ki long ban pendu chai yakini ki we ha ki khunlong khanna kata na du karta ka bashisnam hadu ka bakhat khandaisnam leng ba ki school ba ki anganwadi center khnang ba la banyarap ha ka ban pen bhai ka koit ka khiah kapule kaputhi bat ka jinglong jingman bha ha ka jing im jong khanna ki school ki dei ki jaka ki ba bha tam bante la kam batrat ding khong ya kane ka Jingshitom namar ha ki school ki khanna ki yo shibon ki jinghikai ki bayadei shaphang ka koit ka khiah batru khamtam ki jinghikai ki bayadei shaphang ka jingle khoi kum ka jingdon kam mansat ya ki ti bat ki weide Tetang kani ka jingkran ka bakhandian an penkut no da ka bangakerman bakani kan long ka jinghikai yakitu ki bampatem batru ka jing penkan mau na ka bynta kitu ki bala don ka jing tep lu shaphang kani ka jing pang ban bangi dei ban shim khiah kham tam ha ka bangin kit khiah namanta la ki jong ki khon ki ti bangi dei man pendi eki dawai we testa kumba arsian chisnam khnang bakin la ban yo ya ka met ka bakoit bakhya khublei shibun U Blei Un kyrkhu baroh